Dreaming of a high-paying career as a pilot or flight attendant, meet Royal Concord aviation experts on 8 June at M Crown Hotel Shillong from 10 a.m. to 5 p.m. Book your slot now and call 720-479-8777. Kum gajing ay gajing atray lang bat ki bor pulit NDRF SDRF bat ki weki kenhon ha gajing beteng banwat ya kasunam Raghuvanshi ha kanyo tray ujaleo araja arpusan ka Tour Guides Association of Meghalaya TGAM Central Body ha gajing alam khamat uba yalam phang lingdo u President baruba Gerald Samuel Duya General Secretary kalapoy banwan ya kershan bat Ayman Siem ha kanikasngi bat kumju na kalyang uba Titos Terwal Khan u MDC kasora. Hakani gajing wat hakani gasngi las dang nadu ki benta ka danklan shadu ki benta balap ya ka raincoat bala suba dai jong ka sonam men ha ka sautre ujulio arja arpusan hagi benta ka snong maukuma kasonam bar ukurum jong ka uraja Raghuvanshi kila ja rangai nadu ka por no phaisngi jong ka arpulai tre ujemmang arja arpusan hapdeng ke jingwan kai honeymoon jong ki sha ka than sora bar ka artre ujulio arja arpusan la yo ban sei ya ka met ya uraja na riat arliang hajan ka ksat wei saudong kat baya ka sonam pat lap ksai hadu benta haka sautere ujalio arja arpusan ka kenhon kala lap ya kawai ka raincoat hammau kuma ka bala suba badai jong ka sonam hadien bau GPS tracker jong ka scooty ka baki shijor ki semwai na kiting road open e baka scooty kala yang shipor haka te ka jaka ya kate ka raincoat lara dagi pulet banle forensic test bar haka te ka sngi hadien ka jingwat bakat tu kat nepor haka te ka jaka lakan ria biang banwat syariat arliang haki benta balap ya ka met yap uraja Katay kasnong mau kuma kadayru kabadan hajan jong kasnong sora rim nakaba yaka skuti kabala pendon kam da kitay sijur layo i hakajan miet jong ka arpulay tarik jemmang arja arpusaw bat shimti pat dagi pulet hakasngi kababut nakajing suba kinong snong ba omdon bakam trayaka. Habakran sikilat patay kubor kinoyalam ka Tour Guides Association of Meghalaya kila penpau baki turis bonsin kimshim ya kinoyalam nanti bat kani kawanra ka jingma bat donru ki basyim daki bana bar jela ka bakalalong ka jingbu jing e namar kimtip ya ki jaka jengok kai ha Meghalaya. Ka association ka penramru ya ka jing keno persya baka jela Meghalaya kamsngan na ka benta ki turis bat ka kwa baki nongwan jengok kai ha baki wan sa Meghalaya kinlek pai da ka jingkman. Unta kasngi ngikum ka association ngila rai nomor ba la katus ngi klemlap cho kataka sonam bagi ong di kum ka association ngila yawan snok ketilang bat ki police department ngila iphone OC SDPO shene di bila pedang sobha ban don lang bat ka search and rescue team hangne tingila ya la nado na tinepo lat mouse der de hana mouse der nate tingila ya ki sheneng susu di ngimpat lab evidence ki don kendiat ki evidence ke ba ki ngila isu gada kendiat bat karangkat jing don lang jong ki polis di nakalyang jong association hi ngi kerman ba kani kas ngin yo ya kata ka ngan ongka jing penkut igini ka rescue mo ba ngi kerman ba ka brio pandang im bat ngi kerman ru ka result ka babhahi di nakalyang ka association ru kum ki tour guides ngi welcome ki tourists makin wan shane ka Meghalaya ka ka jaka ka ba singan ha gimdon kum kinu ki jingsha kita ki allegations bigila ong man kini ti kum ka association ni priang so bahay ki turis hakabay day bakani hitangi naka leng ka association lingi la don bon ba ki tour guide sa keleng ka jela tingi ni suggest ben but it's always mandatory ba pinshim local guide ho chi jaka ki ba la long popular ki la ban let tambolong ki don ki jaka ki ba long popular makanaru ki dangdon kam yo tour guide man hakani ngi dang sui ka wei ka case jong Hungarian tourist ba laja bat la khlat no te katu ka de ka wei ka aka ka jingja ka ba snosi te nakalyang ka association hi ngisat barbor ngisat kentu ki tourist bakin shim guide namar ba labon ki case ki bangila bakila ja lanti ki tourist hagis nam bala ada ki dan ki unreported case baki ja tang ba ngi kum ki kita ki tour guides ngi persang ban yarap hi ya ka mentah ingin perla ban come into conclusion hoat kitu kuwi ka case bakila lap ta ka murder case aku bala register hi mungkin pala ban sa ka conclusion nomor ka investigation ro kadang yat ingin tip hiru ka badang jasa kmat tang baku men jubab ka jeng kili fi kalong ba hoat kala kta sikadai yaki kam tourism jengi nomor ba ngilai ki queries ki bangila yo ki bon ba ki ba claim confirm nomor ki kli batch panggani ka case recently ngadang wan Delhi ru kajuk he ka jeng kili ka bangayo na borok ki beri bangi ya kendo akini ki meeting fair telong kadon ni kajing kata te nomor ba ki ladon kajing pen phobria haki news channel ki fair
kum ka to bangilai ki Times of India ba ki news channel ki baper ti kala pen thok bria ya ka tourism industry jungi tambawat la kata ngi persang kat pala ban persuthu ki brio ba ke Meghalaya he kam de kita ka ka ba long kumbala kumba publicize po kita ki channel ngipen suthu ki brio ba ke Meghalaya ka de ka ba singan ba ka bolong safe ki tourist katu ka invite ka ba ki le ba kalong mandatory ki tourist ki barung po Meghalaya jungi ban shim ya ki invite kalong ke ba bha ka nuksa maybe ngila ban enhance ki ya ka entry ya ka jingrung jung ki tourist ni da ka bangile ngi adopt nga ka ju ki model but kampen benya ya ka kandiat namar katu ki invite pi por bangile ya katu kum ki tour operator ngila ban issue ki to leng ka tour operator fair ki bala register government ngila ban issue ya katu similarly kalong ba hakatu ki invite kalong ba ngila ban track ya ka caka bakisa ngila ban track ya ka jaka bakilet ya ka itinerary jung ki basically mo te lada ka Department of Tourism he ka simkhya ka ne ngatrai it's good thing bangin penmi bang to invite kanang ba ki case kum kini kin suk ki pulit bakin investigate kin suk ki kan pen suk ya kata ka law and order situation kan pen suk ya kata ka jingyang jong ki tourist but yangi ki tour operator ngin kamyo leverage kan diat ki tour guide rung kamyo leverage kan diat namar ba ki kalong no kum bakila shim ki local service jungi te kata di jing tentu junga kan diat ke government bakan pen KM yang itu consult bat ki local stakeholders ki tour operators consult bat ki tour guides consult bat ki stakeholders ki badai tourism kanang bangila ban enhance ki mechanism ya ka jingrung jingmi jung ki tourist ngisen nang imo kata bangila ya don kan kam da ki post na benta te boni na ki tourist ki bawan chani chaka jala ka jongi kumta ka baong mapim ne mo ba ki chani abai tanga ka ki Google Map kani ki chani abai tanga ka map jong ka cell phone ka jong ki lani ki bunru ki basyam lei khamtam ni ki agencies ki bana sabar jong ka jala jungi le ki wanlang bet beki tour guide ki badai na sabar jong ka jala jungi bamdei ki local jungi te hakan ni kalyang ru mangi lai i rupa bi hi ba ki tourist si la ki sim kum kita ki jaj monong no kum kita ki jaj lenti ma beki ka ban wan rung sepo ka jala jungi ki la sim lupa ta ka reskan apa ya dai bar kata te namar ba koman chi ong no mangi sini ki local nak kaliang jong kasusion jong ile ngila don kita ki guide ki bal along experience bagi don kita ki train guide ki bala syah kai te but inton ru kini ki local tour operators kita ki local tour operators kita ki bala recognize ka government ke jongi te ngi kwa kin ba kino ki tourist ki ba kwa ban wan cek jela ka jongi bakin reach lan bakin poi bakin mo bakin lesi ki long jeng jangan long kin wat bi daki badiki local ken nang ba ki ibar khaji kan ya bet ka garanti namar nakaliang jongi hi kata ka safety hi ka first priority ka bangi ngi bu akhmat ken tengi kwa ru baki tourist ki bawan cek jala jongi kendon kin kata ka mo kin dalit phai chala yang chala sam kin don da ka kin lit phai da ka khmat pu sam ki da ka jing kemen ba ki memories ki ba ken Nakaliang obati tas terwal khan ulapan pau bagani ke jingjar ngai ki nongwan jungok kai perthai kadai ka bas new box ka ba ampoi perkhan ulaong bakanam dan ka jingkta ya ka kam jungok kai hasora namar ka ne ka jingja kadai ka basujia rengkhat ka jingja kadai ka ba susi ka balong on call unfortunate ka bangin poi perkhat bakan wan kong kani ka jingja ka ba daki po snem le si kampat judan kong kani ka jingja te ni kong na kaliang ka ngai ko mu no mi khmat jong ni ka thai nga pan pau ka jing snolem na ka banta ki ba hiang asam jong kini ki arngut ham tam jong senrang u bala lap ka net jong bala khlat bat ni susi alo ka jingja ka ba ko bangala ong ba kalong ka bam ngim som khmi lenti ba som poi pakhan te ju ka poru ka ni ka jingja kala ngo kala wara sibun ki jing keren sibun ki jing kom perhat jong ki babun ki beriu dan rewat lakat taru ngayai ban ba kani ka jingja kanum dei ka jing mau jing thut lani ban penthut ya taru komlong koman ka baju long bar sikata hakani ka thain ka jongi akba ki breu ki panabar ki wan ban chmo kai namar ba tung kini ki jingja ki mjula lai ki jujai hakini ki state ki jakaru ki jujai ko ki jingja dan bisa nanti kita bisa peniap dan aksiden tentang di ordi di api itu dapat dilihat di lombok ini bariat kami dengan snoba nakaliang kecongai simru yang kini kabu banai kublai yang kini tim nakaliang jong ke police department nakaliang jong ke NDRF nakaliang ke SDRF nang tangi don hang niru yang kini local taxi association kijongi nasora
ki nang ta ki tourist guide local tourist guide ki lami shkamat ban yarap lang ya ki ni ki kulit ki jungi ha ka ban wat yang sai ramet jong ka ni ka kentei ka ba le se ngimtip la ka layap ne ka dang im hadu banta yen re ta ka liang ka jong ki ha ban le la ka jong kamram ban wat ika du ban dayo te hatu pi in em bana kani ka jingja badang suja hatu kadon em kata ka jingta habe dei baka tourism hakani ka sora khamtam em kanum don hi kanunu ka jingta nganget ba kanum don hi kani hi ka kubor kan le cha paro ki wepat ki breu ki bana baru ba kam num don kanunu ka jingta namar ba kani ka kes ko mangaloong ka dei ka ba sujarang khat ka le si ka bam dei ka ba da plan dangi ki lokal nang ni le sim la bantip ka dei ka plan na shawe rum la bantip ten re ni kermen ba kani kanum ta ai ngi kerpat iki breu ki bana bari ba ki nang yaiwan sya kani ka than ka jungi kom ba ki juan ban pej ban ya kani ka mariang ka jungi ki caka ka ba internet ki tourist spot ki ba internet ngin nang yai pan baru bat nga kermen ru ba na kaliang jo ka sarkar kan sim khiai ki lat ki lenti kumno kumba la dawa da ki nong song snong jo kani ka than da ki stakeholder jo kani ka than ki ba ju promote ki tourism ni ka than ban pej ki lat ki lenti kumno ban bakan long ka jing sngai nang ban ta ki tourist kum ka jingbu ya ki police patrol haman ki jaka ke jingbu ki CCTV nang ta ngi kenturu ya ki tourist ki bawan seni ba lakum no ki de ban kontak ki ni ki local tour guide ki jungi bar khamtam ba kin shimru ya ki kali lani ya ki tourist taksi ya ki taksi ki badon hapo ka than ki jungi ba kumbalong kani ka jingjang i ba ki shim ya ka private scooty na po shalong te kani kamla ban ai ka security ya ki tenre jenda kila shim ya ki local guide ki jungi ya ki local taxi ki jungi be se kinyo shibun ka jingtip halo kani ka jingja kani jong setuni lang jungi kalong ba ngimlak ban susya ban susngap tu dei kom mesim breu ni don kam mesim nomor wala dikhar ni kiparani kasiru non kam mesim tamne ini kalau jawab tak lakukan sengi bagi polis nak kalian polis departmen SDRF NDRF kan ujuk kami ngirup ngimlak ban susong hai yang ngap nem tang hab ban mi semaran ban wat lang tom tahu raja ko ban sila yo re ka kamet juga sunam ko ban sing ngip tak em nak layap ngip tem tang ngimi dai bang ngimi tak jung berjono re te kamen la jong jungi te khendiat namar ba phiru dei baki kamai kaji ka taksi ai te tu na donang badai pisia ba pia mi ngomnya ai kata ka jingdu nong melilai hi ublai utep itai berkhon kadang jingdu kadang jingyo asin kamai kadang jingdu Kenangut piawan entah matang nyawan nak ba spongut ya kan ka jing ya sedang tinggi lai plan adu menakini mencemtayau tambah nya pada song meeting te mata dengil era mentak sing jadi ban mi ban mata tang ni ka jaka adu ngistang nadu nang thina lai du ter chadu kanika mau kuma adu ni mau kuma entah kan mungkin ki Jakarta ki balong riat naik balong kram naik bila rum ta kasngi lahir ki balong riat gitu ki babun ki jinge tang man thom kamal ajang do tar susya kam lo ko basok sya very difficult sya tapi ni si mentab yang saya kasih okey ngi laong ya SCPO si berkhot kade ka kamrom jingi bangihap ya cooperate lang namutaka safety jongki turis namutaka em lang salang kajing ba jing berkhot ngidon kam hi nam ngim ka bakan kacukut nak me kak bangidon la kabor ngin yelek men cooperate ngan kan farang dia mo two couples from Indore we like to give a condolence it is a sad things for them they are missing in our especially in our locality we condemn also for those who have their part on this misbehave on this this inhuman thing we don't know whether Khasi or non Khasi or tribal or tribal but we condemn this Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha kam kta ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia.
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.